Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nong yalam jong ka Neotrap Aceh National Movement ha ka jingelam jong President Rangba oba lamprang kharbani hane ka singi ki lalit banya kandu yo director ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences Professor Dr. Nalin Mehta banya kran halor shibun kimat baru halor ka jingkano baka hospital kampet bhai ki basha sumar hakni ka jaka sumar habaya kran bikinong thok khubor hadin ka jinga kandu yo director Uway ni kinong ilam jong kaseng uba W sotun. Uloong ba kajing wan ya kendu jong kaseng, kalong halor kajing mi kubor. Halor kawe kajing jia ya kawe kasamla, makaladan kajing le torti, kawapenlong ya kawe kasamla bakandu no yala kajong kajing im. Na kalyang uni unong yalam ula benrap da kabaong. Baha kajing ya kendu, kaseng kalakran da kabashay halor kajing jia, bat ongru bakani kaja kasumar, kadai kawe ni kaja kasumar, kaba biang tam ha kejela bada ke tan chatei la mi ngihi baro ko wei bada ka jingmi kini ginong bot nam bad ka jing keno ba ka jing sumar kambiang ka kta shibun ule thuru bana kalyang director la pentep ba ka hospital kan sa shang ban pan ya ka kaipot halor kani ka jingja bada po shipos ngi ken sala ban ay ka kaipot halor ka te ka jingja si ha jing wan din ya kendu jini ya director jongka negrims dan hang ni hapot ni sulong. Ti jingwan ni kundu jungi ya director du ni krims kadai halor ketu ke bor ke bak lai ki media ki bakar ba ka jing kuno ya ni krims kolong ba kadon ke jing la torti ba jabri jungi keladu no ya ke wei kam sim ke badai di wei kena semla kasi di badang ni hapot sulong. Ti hang jing kundu jungi ba director du ni krims mana kesni na kaliang juga central executive komiti juga HLM kalap tak ingi bangin wan ban yakulu yo director bad akata ka jing yakulu jungi nila keren nak basai ya u director jong ni grims nila ong ba ke beja ke balong hang ni hapo ni grims nomor ba hang ni hapo hospital ka bedai ka wei ka hospital ka bala pau tam ka bala pau na tam hang ni hapo jela north east jungi bad ka balong ru ka wei ka hospital ka pau ba hang ni hapo ka jela jungi Andai nak kapor syakapor ni penban sipang kijing Vietnam sharum sipang kijing Vietnam seneng kijing syak keno jong kene ke hospital ha ke bedai bat kijing bombyang ha kom sumar khadar ya ki nongpang ki bawan ha kene hospital hoj ni la de keren du yo director mene bat ula ong ru hi seng balang pinang tang ban u angi bab pinang tang ban pej ya ke basniu ndai ya ke ke bangile ya ke baba pimla ban appreciate lani ban I'm assuming ya kata ho ni nakaliang jungi ni sngo ba hakapor bagi dak bangim ni poisa ban ai ki ya kata nam ku prom te hakapor bagi bakla ni lak wan ban ilak kren ni lak khnai ki ba kani ka kies ke jinyap demi tu kena semna kamdai tang kani ka kies ka bangi yo complain na ka jak mbeu jungi ndai ki pun ba ki kies ki ba ni lak yo ya kata ka jing dawa ba hang ni hapo hospital hani grims kadon ke jing torti hakor kom sumar khatar ya kinopang tie ila du kren ru ya u director jong de grims mena ni ong ba ke action ke ba unchim hak be dai bat kene ke jing khlat jong ni khna samla jong ka jat bendring ujung ni ke ke bangi yo sngow na ke kentin jong director mena kolong ba hapo shipos ni un penchong ya ke inquiry ban pe ke ke bajia bat ke jing duna ha ke jing syak keno jong ke ni hospital ni na kaliang jong keseng ni la ban ni ong ba hoj pila desa ban bu ya ke inquiry bat ke kataru ke de ke bangi kwa sha balek si yo kadon ke miscommunication lani ke jing ya bakla ban ya ke jing bakla ban ya snguthu jing mot ha pedeng kinong ai sumar bat kinong syak sumar na kata kadang ni la keren la bat ke inquiry ke de balong fair and square ke ba un head him u ku director ba on la head mu un sa pada yangi ya report ke bajia ke balong na kata kadang ong ba hina kaliang jong seng HLM ong ba dei na kaliang jong kinong pang bat kinong song snong jong kala jong ka jala me klia nim dei bangin ong bangin dokti than tang yo hospital namar ngi la tip sai bat nilai ihru bakene grims kadai gawe hospital kaba Syakri ya kejak beliau ke jongi
Henry kum kita ki doktor dan ki nurses dan ki nongtrei ki badon hang ni hapo hospital ni latip sai bagi dei ki brio. Bat kita ki brio ki don hi kindet kunfai ya ke jing bakla. Let's say hakar kum sumar jongki dan ni hakak tin ka ti ke joki. Tika ai ka bangingi don kam, bat ka ai ka bangingi krembo director manangi omba hakabai dei kum kini ibenta director jong negrims udai ban patha sisundan ye ki staff jong u ba ke disiplin hapo hospital udai ban maintain bal ada don kanu ke isu ke ba omla ban ya sutho ban ya kren bat ki patient u hak ban bu ye ki translator. Let's say yo ki dei ban ki doktor ki badon ki badai na barjela ki bomla ban keren ye tin kasi tu dei ban bu no dai wei i trajela ki bala ban pensutho ya ka ada ka tin kasi ya ki tu ki nokpang khnang bagi nokpang la de ki wan the ani kin sup bat kin sutho ya ka e ka bagi Pak Sumar nokpai sakaweru kum bi tip baro ba ka negrims kam dai tangga hospital hanrai ka dei ka institute ki ka medical science institute kaba puli ya ki jingpang ki bakin kenca bat kumno hiro pandala de ban puli kumno ban Sumar de nakali yang jong kaseng namar bangi sudu bakane ka de ka institute de habangi habaka de ka institute ni sudu bagi haban le ban eksperimen lani ban study lani ban puli ya ka we pagawe ki jingpang tingi ya krem bu director jong negrims mena ni ong uba ho ni sudu ba pidon kam ban puli ya iwei i nongpang bat ya kawei pakawei ke Jepang tang bangi ong ba amdai ban eksperimen lane amdai ban puli hadu ban dayap ki nongpang hanrei puli bat le eksperimen bakin im ki nongpang de hakbai dei ba kani ayu director jong negrims ula batai saya ni ba oi kadon cha kum kata tamba ya ke bagile kile nak bata ke jingha jom ki nongpang ba ke jingha jom ki nong snong yo ke ne thani ke jom